This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kibor pulit bat Majestor ka East Khasi Hills District haringkat Kthong Katanat Urban Affairs bat Shillong Municipal Board kila rak bat tap ya Gimardie Jingdie jongki bade Jingdie harut surak bat lentiyat kijat lani ki hawkers haka step jong ka laipo tarik jelio arja arpusan da ka wei ka Trok bat ka bala syak bot tedong haka kunhun kita ki hawkers. Haswa kani Kthong Angela rangat bat Kthong ilam ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kila berngam ban mudi ijahar namar ka jingshim ya ki marde da ki bor pulet na kendailat. Maria yok kabu ki Katto Katne ki hawkers kila kio hakate ka Trok bat Pajut bat say ya ki marde Jingdie jongki. Khabar kita betul saya mentah. Dia katanya Lara. Khabar kita betul saya. Jai mo, jai. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.